Hadian bagi nong Shillong ka first Shillong parliamentary constituency bat ka second tura parliamentary constituency kila pendap ialah ka kamram ban tap iki vote na ka penta banjit nong mikmat saka yeng darbar parliament menta ka jingpen bana manu ban long nong job ka shong na ka ka ba an ken na ka electronic voting machines EVMs ka bagi Peit ba kila dap ban tap ialah ki vote. Haduh mentah hadian bala dapan tap iki vote lala banyo jing tip baki kertong na kini ki seng san partai bat ki nongket kam bat komjoro ki kertong siman kidang ya ken yala ka jong ka jing ken henry manu ban long nong job ngin tip haduh ka saw tarik ubnai Jylliew arja arpsaw ba manu ban long nong job na ki henry ngot ki kertong na ka first Shillong parliamentary constituency bat na ki saw ngot ki kertong na ka second tura parliamentary constituency kumban supentip ka jing don ki nong tap vote ka long haduh arpu arlak 8,000 sanspa enrup nyongot bat nakini sipau lak khandai hajar sanspa khan nyongot kide ki senrang khatwei lak 8,000 sau nyongot kide ki kenthai bat tang lai ngot ki third gender hakabala pentep bat nakini ki bala one man tap ki vote kalong 0.0% kata prapwei point lain 0% natura bat 0.0% na Shillong bat ka jingdon ki polling station hakini ki artli ki constituency kalong haduh lai hajar sanspa khat artli hakabala pendon kam haduh 10,000 sanspa lai pendutli ki electronic voting machines haka arpo tarik yoyong arja arpusaw haka jinglet jurip yak strong room kabadon hapolo kabala snaker pang banbo yak EVMs kibala lom na keleng ki polling stations lasaki yak jingdon ki Nongap Pahara kibala Kyrwoh dong yak tega kamera ban Peit Pyrman bat ban omsha ban rung lane ban mi manu haduh kasngi ban nyow yak vote Oi, ini kino. Kalau yang macam apa? Macam. Habatin, Peit bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut Peit ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya